Siapang kibriu kibami naka Voice of the People Party. Hakipor mensua ki ya trelang bat ka Voice of the People Party. Ki ong ngiru ngi ijaj benriu. Hakapor mensua kat bompat don. Kat bompat yosnyo. Ya kanika MDC lane lah kanika MLA. Henry kidang kloy ya kabantray rengkat bat kinongilam jongka Voice of the People Party. Ondala de kapor ban ai tiket yano on ai tiket Henry kila sedang banmi naka Voice of the People Party. Henry ki kam yalade ba kita ki long ki ba khuj ki kam yalade ba ki long kita ki ba bit ban yalam na bantaka ribat kajat benriu. Lada ka jingkli ke jonga hakan ka por kalong. Lada pi bit lada pi long shisha utau bakuit. Lada pi tharang shisha bakari baka judgment riu jongi kan kela. Te balepat pimne haka Voice of the People Party. Tang namar bomyo tiket pimi no naga Voice of the People Party pi kloy ban late contest nakiwe ki party bat pi sengru daga party lajong. Henry kumganemo kataka rukom ijaj benriu. Haba nakaliang jongka Voice of the People Party. Nakaliang jong iba arden. Ila keren nakapor sakapor ban pensai pajba. Kibun kibriu kibapan ya kena tiket MDC. Naka Voice of the People Party. Henry hakabakadu kasyong hakarai jongka party. Kasyong hakajing keren jongka party yano on ai tiket. Pi Henry tang namar bomyo tiket pikloy no ban mi naka Voice of the People Party pimpat de briu babet. Da nuksa longku mutu kunlung hakapor keba uyam. Hakapor keba uyam ulenyar. Mo tang su ai da iwe mit langit. Kat pat air mit pat yam si yam. Ondal ai we mit berwe chip langit. Kalau ngak kata kedur. Kalau ngak kata kedur. Tina mar kata kedaung ong yapi. Kibriu ki batrang cisahi ban penkuj no ya kena jala ka jengi ban radin khong no ya kita jing ya kata ka bamsap ka bampong lada ki yo tiket lane kim yo tiket ru ki ne beji ha ka Voice of the People Party tang namar bom yo tiket mi na ka Voice of the People Party hato kata kawan rakyat jingkala hato kata ka pikam yalde ba pide kita kibriu ki ijaj menriu Henry pitip em baro khot ni sakhi ya kata ya menta ompat don ki noyalam ki bada ijisha ya kari bat kejai benriu like na ka Voice of the People Party nganut benkern ya kata like na ka Voice of the People Party bat ki wei ke party wat nom tare wat nom kam yalde banga ijai benriu wat nom kam yalade banga bangalong ba khut ba bhang ong yepi wat nom kam yalde utau ba kamil de banga deu ba khon dei uta to tip ba udei number 1 jaklia nomor ba khatin ga ong wat pen sarong na benta ga ba menta ke ga ban jasibit ya pi pimla bantit ya kata kaji imbriu kalong kumu sentiu men step upu Henry steng snipat utulorno namar kata kada ong ya pi parari Kino ki briu ki ba persyang ban pentho bria ya ka Voice of the People Party lah ka no kadur handreng ong yepi ya menta ngam nom la ban sya ya menta ngam nom la ban sya dalele rem ya ki ba ki wiki briu ki penrem ya ka Voice of the People Party handreng ong pi ki ba penrem ki ba pendown ya ka Voice of the People Party ki de ki kwan mento simet ki de kita ki suri kupsu langbrot juat latang kleng la thang juat labam ngong ya pi balenga nut ban kern hadu kata Henry ngaru ngalamate dalade
ngalaman ya lade kum ka nuksa nam pitip yau neu surok jengi nongpo umden tu snapurut kat no pongut ki MLA kat no po sin sitsu kila job lengba da kabaki kembas election nam bertajuk neu surok tap yang penjob yang ngan ai gani ngan ai katai ngang ya pi ki briu ki besyua kakten wat nomot bakakam kan yat nadin ka ketin ka jengki Denmark kata kadau ngongipi ka voice of the people party kam nom kular ya ka beneng kam nom kular ya kendau ngongipi Henry ka jingkular ka jengka kong nin persang bat kita kuat bar kita terang ru ban pelkut ya kata ka bamsap ka bampau Denmark kata kadau pararing ngongipi ki briu no briu uba apply tiket naka voice of the people party lada uyo tiket une lada umyo tiket pat upet uta umdei ubriu ubabha wadnom sengtu bakalai kata uta ubriu umdei ubriu ubabha nganut ben keren ya kata kum kita ki briu dei ki dei kita ki kwan mento simet ki kwa tang ban long nonyalam ban pensait yala ka plala jong om ban pensait naman takari bat kajat benriu ngong ya pi unong sun upet hi klem don babe yeu stoya mi kata ki unong sun upet hi klem don babe yeu na mar kata kada ong pi ki bomio tiket naka voice of the people party lada ki mio tiket pat ki mi ngong ya pi to tibba ki de ki kwan man to simet hot ki kam nyal de bangalong no yalam ki kam nyal de banga da trang banyalam ya ka ribat gajat benriu kiong kumta Henry to tibba kani kini ki baro kim da de ki bashai kim da de kita ki bakut ki basuba ngong ya thi what nom biksu ko ki kun jong ka bri unyok trap ngong ya pi ha ka de MDC ka ba menta ngin pen job bet ya ka VVP ya upra tangga talabyang kibami naga voice of the people party kibami naga voice of the people party kiditang kita ki briu ki ba penjaklia ya ka party kiditang kita ki briu ki ba shu up thap kiditang kita ki briu ki ba kwan man to simen ngong epi hadin bagi let penis no ya ka voice of the people party hadin pat kin mi no ngong epi dei tang ki suri kup siu lang berat ngong epi ki kam yal de bagi ki suri oke kam yal de bagi ki lang berat tip ma syapo pat dei usuri kumno ngen yo ban bam ya ketika blang lane ya ketika masi kabadon ha ketika lum ki ba jerngam ngong epi ngepi lada uno no briu uba musneu la uno briu uba arsap ngong epi bat ka voice of the people party umnom ne leng baki so jongu kila batai shai leng baki kam ki jongu kila batai shai lada Ukraine lada udon hagano gono kapor ngong yepi Denmark kata kadau parari ngong yepi wat nom syak penbit wat nom syak pentame na kum tai ngong yepi kumbaka ktin ka ong ka jingdum ka persanghi ban penjadei bat kate ka jingshai Henry kala sai pi kate ka jingdum tang suwan ka jingsai ka jingdum kala apet Denmark kata kadau ngong yepi ki briu ki ba persang ki briu ki ba donhi kata ka mensim ka ba kham arsam dei kim nom ne rebat ka voice of the people party namarba ya ka voice of the people party ha ka voice of the people party omyo pisa omyo bai kali omyo bai bam omyo bai di lada kita ki baro lada ka voice of the people party ka ai bai kali ka ai bai bam ka ai bai di ka ai kidi kita indai Henry karu ka de nong tu karu ka de nong tu namar kata kadau kam lada pilek bat ka voice of the people party da lada pikwa kani kata indai kenya namar ka politik ka jongki ka de ka bakentang ka politik
jong ka voice of the people party kadai ka ba kentang kadai ka ba kadai ka ba syongkun kadai ka ba kadai ka ba syongnong rimblei ngaong ya pi kata ngai pi de namar kata kadau ngim nom de ya ka ban sngo phla ngim nom de ya ka ban sngo phla ba kino ki briu ki ba mi hi na ka party VVP tang na mar ba kimyo tiket to tip pitip em ya ubriu ubabha ne ubasniu pitip tang da kiso gijugu kita kiso gijugu kita gitlik kiktin kikam kiba ule dei tang kata ni itu yau kitang ka nagi video gijunga ha ka naga por ka bamanta nga ngais kam bakau VPP kan yo ban sensar marway hapo KSADC tang katahi ki video gijunga ha ka naga por ka bamanta kublai shibon